ka United Democratic Party Ribhoi District kalalum ya kajing yalang jong ka Executive Committee ke jong ka haka kendai tarik naiwing ban yakran bat penbet yaki kam jong ka party halor ka jingmi hakilat pathai khubor halor ka jingmi no jong Vice President ka party UDP Ribhoi District uba don kupar Sumer haringkat bat kiwai kinong yalam bahakmat jong ka party haka balawan ban ya don lang da kinong kit kam baper jong ki circle haka jing ya don lang da uba don bok hamdai kumu president bat uba Michael Karhunai Sketri haba kran shakilat pathai khubor nakaliang kinong yalam bahakmat jong ka UDP Ribhoi District kila ong ban nakaliang ka party kamsyam don kanu ka jings ngau halor ka tei ka khubor Henry kila longkloy ban pediang ye ketika jingmi no jong kita ki rang ba na ka party bat kila ongru baka jingmi jong kita na ka party kala bandai na ka daw shimet namar na kaliang ka party kam syam ladon kino ki daw persya eki tok blesbun nam ta kene ka por ka ba koridor mo yo kene ka lat ban syai ki pajba ki bobon ki balang ki lok ki jo ki pardong prathan kam tame kebede jongka isu halor kene ka jing mi no jong kini ki nongkit kam kinong trei kinong kersian de parti UDP kata golong nak yang jong ka umsning ka umroi bat ka mau di konsumsi di ngasu kwa ban pensyai hang ne haga jidai bat ka jing keno ba ka parti UDP kat kum ka jing kren yu ba don Sumer ba ka parti UDP kala le ben kam sim la new brew kam sim la kengkor chui dan roi kecing shisha kalau kene ba kum kita ke kecing shisha nak kalian ke parti UDP kam semran setiap kum kata marbelin marba ikan mau bahus nem arhajar khat lain 8 tiket nak parti UDP panile election MLA wat habai deng bat gila de kum presiden jongka KSU waktu report jongka North Khasi Hills mengitip jongka Ribhoi District di hadin ba na kalian ka parti kam syamla ban le kat kum ka jingkwa ka jing di kaladon ka jing kliap lama pelamud ban lapan bana paj ba bagai UDP hapo ka musni kam don syu kliap lama no dan rei la kum tar on kalian ka parti kam syamla le e persya ya hal kita ka jing le bakla no ong na kalian jong ka parti haw arjar khat saw bade 8 tiket ban le na ka parti UDP ya ka election MDC bat ka parti ka ai klam daya theo klam daya bat ekono but ila jopro ya ka MDC election ila longkum MDC ha ketuka tep nang tahu arajar khat rang ila pan tiket biang mo di nagal yang ke parti kam syam don kono ka jing persya kata mo di ka UDP kal ai tiket di banile election MLA arajar khat rang di laile wala syam syam ko ke jing jok dari wajar khat khandai one bank election MDC 8 tiket biang menilai MDC election ke parti UDP kam syam la kantang ya ke jing pan ke jing kal ai tiket hi laile pada im syam poi su jing job ro andrei ka parti kam syam la leben nei kam syam la kantai no ya ka jingkwa ke jing tenrei ha kani ka por ko bamanta pade ngi ke jing kala jong ka por mo kam dei ba na kaliang ka parti kena ilam juga parti ki le bom senyo ki le ben la ne kim nyau kor ya ki rei ka jinglong jingman jo kene ka sanhima sima ka jingkwa jo bobon balang ki kersnu kersan jo ka dong ka than jo ka konsumsi khamtam ti ki kwa he pan yo ya ukartong mo badan syaklenti jong ka jingjok kata gade ka jingkmen ti ka jang lot jom barolang ti halor kene ka bantan na kalian jong ka parti kaladon ka jipeneso na kalian jong ka UCPF apa kecing lam jong i ba sunshine makri mo ti lakum taro na kalian jong i la ai kecing trelang kecing ya telilang kawai ban ai kecing kersan ban penjob dan buram yo ba sunshine makri kum kertong jong ka UDP hakane election MLA arhajar apulai teringim tip hakano kom pade ka mi adin bakilai penbet laya sok laya bah dari kami nak kendit ban hak tu ka santrik da kum to pade te kendrai na kalian ka parti ngi swa ban pensyai ba panong ba ka parti UDP ka kino yalam juga parti ki le ben ki le bom senyo kim sngap kim priang ya ki markani ka kam ban rai ban ai ka tiket kam da syong than ya kino yalam kendrai gi de ka sur ju bubun balang ka sur ju poj ba namar election ka de bi de hilang barok khoj di tai ban tam ku ban pensyai pakam simdan kono kono bukum kata
nagaliang jong kina ilam jong parti lagaliang district nagaliang circle nane nagaliang buka state hukum jo ti hak jadi bet kiwi pat ki bentang ke bede gitu giwe ngam kwa ban pau ye ke nomor ba ki kumaga pau ki lami ki media YouTube baki lami bat ki lei ki kam ki balong persya ye ke jing penya jong ka parti habakila kila saudai ban lek ban penesok ban trelang bat kui ke parti ngam dan e ban ong ye kata nagaliang jong ni bo ti tangita ni kwa ban persiang dan jong fi kene bo ti kene ba ha ka ba syai ka ba syit ka ba pau chna borok ngin pan pau ka nagaliang jong parti kena ilam jong parti kam simdan kono kono gajing le lendat kata gajing le ben le gajing le bom seniau ne gajing penduk ya kata ka hok ka ba ki de ban yo ka district executive committee jong ka parti UDP ribhoi kalai syong perkhat kam hangni ha ka office bar hagane ka committee nalor ki wei pat ki agenda laya kren sani bha laya thir laya thain bha ya gane ka wei ka agenda kata ka bade ka jingmi ki kot khubor hagaba wa don kupar sumer belong working president jongka UDP Ribhoi district but kumjuru president jongka umsning circle nang tau ba ondalawai vice president jongka Mawati circle ba ailong bha paryat belong secretary jongka youth wing Ribhoi district but kumjuru secretary jongka umroi circle ba penskembor langsun baru ba lam belong joint secretary jongka UDP Ribhoi baru ba lumlang lamarai belong member jongka parti bagi lapan pau bagi la mino naga parti UDP te ka parti UDP ro ka pediang ya gane ka jing mino jongki naga parti banadu kene ka sengi kini ki rangbak ki balalong sisin ki member apo jongka parti UDP ka parti kalau wengno yaki ya ga jinglong dekhot jongki ka tanadu ka jinglong primary member jongki ha ka parti bat yaki wei pan ki kambala ban syat haki hoi ka jingmi jongki kumbaga pauhi ha ka press statement jongki te ga de ga daw simet jongki hi bakim sultanat chu bandon ha ka parti dia tu hadu kan nak kata ada parti UDP yang baru yang baru jenam ini hi kene ga hagane ka por kene ga de ga por shwa ban wan no election kene ga ji rong ga ji mi ga ji phet lagi parti ka ja tangba kine gi ba mi gi de tang khadiat te gi ba bon pat ki ba wan pan ya so pat ha parti UDP naman bakat kombini kami dari iba baong bau lami udon bor udon bong au udon mer harkat di kerjaan tu di spa mun ya do dengan di jingisia ni kali tanda am saya ko pila bani i pat ya tu ka press statement ke bala ai da ki member jong ke UDP na ga umsling circle ro ki ba counterpart ya kata ka jing ong jing kam jong ba don sumer nang ka jing mi jong ba don sumer naga parti UDP kam syamdon kano kano gaji ketak ya parti